Ka jingmih syndet ki dak ki shin ban shna dukan ha jaka ïeng kali ha parking lot ha Anjali da ka Shillong Municipal Board ha ka step ka 29 tarik Kyllalyngkot 2024, nalor ka jingkham ngiah lypa kaba la pynbitar ïa ki synduk nongñiah kali kiba ap kamai na katei ka jaka ïeng kali, ba kynthup ïa ka Khasi Jaintia Maxi Cab Association bad Indica Tourist Association Shillong Jowai. Haba ïakren bad u Shillong Mail, u Bah Pyllait Damihi Ladong, President ka Khasi Jaintia Maxi Cab Association, u la ong ba ka la don ka jingïateh naduh u snem 2022 bad ka Shillong Municipal Board ba kam dei ban shna dukan ha ka jaka ïeng kali hadien ka jingthmu shna ïa kawei ka complex. U la pynpaw ba ka jingpynlyngngoh ba ka smart parking kaba la ïakren la bun snem mynta hynrei kam pat urlong satia. Shuh shuh u la ong ba ha kane ka parking lot kam don satia ïa ka jingkhuid ka suba, ka bording electric ne ki kor CCTV camera. Nga ai khublei ïa phi ki nongkhlad pathai khubor. Bad nga khot ruh ïa phi ba ha kaba ïadei bad kane ka mat kaba ka sorkar ka leh ïa kane ka kam ha kaba ïadei bad kane ka parking ka jong ngi. Te ka long kaba pynlyngngoh ïa ngi haduh katta katta ki nongïalam jong ka association baroh lai tylli ba don association hapoh kane parking. Te mynne mynstep haba ngi poi hangne ngi la ïohi ïa kane ka jingtei. Bad naduh ka sngi Saitjaiñ ruh kam pat don dak pat don shin ei ei re. Te mynne mynstep ynda poi ngi hangne ngi la ïohi ïa kane ka jingtei. Te bad sa kawei ruh ngi pyrshah nalor ba ka jingkhapniah jong ka parking dang pynbun shuh ïa kine ki stall kumne, ka nang pynkhapniah shuh shuh ïa ka parking ha kaba ïadei bad ka jaka buh kali. Te sa kawei ban pynkynmaw ïa ka government ha kaba ïadei bad ka parking, naduh ki nongïalam kiba mynshuwa ki jong ngi ki la don ka agreement kaba la ïasoi, ki ong ba ym shah ban buh ïa kino kino ki stall lane ïa kino kino ki dukan bapher bapher. Bad kumjuh ruh ha kato ka por ki la pyrshang ban pan ïa kawei ka office kaba rit hangne hapoh na ka bynta jong ka association. Ki ong ba ka municipal ka la dep soi ïa ka agreement, kin ym ailad ban ai ïa kano kano ka dukan lane kano kano ka office ban buh hangne. La ailad kyrpang tang na ka bynta ban buh ïa ki kali ban parking. Te na kata ka daw nga na ka liang jong nga kum president nga sngew pyrshah ïa kane ka jingleh donbor jong kane ka sorkar. Te nga dawa ruh ha kaba ïadei bad kane kaba ki shna hangne kin pynpra noh shisyndon ïa kane. Bad kawei ruh nga pynkynmaw sa kawei ha kaba ïadei bad u snem 2022 ka la don ka jingtei ïa kawei ka dukan hangne, kata kaba ki ong ka complex. Te ha kato ka por ngi la buh ruh ïa ki jingthoh, ngi la ïakynduh ruh markhmat bad ïa u CEO, ïa u engineering ba dei in charge hangne. Te ki la ïakohnguh, ki la ïapynpra ïa kato ka por. Te ha kaba ïadei bad kane ka long ka pynlyngngoh kumno ha kato ka por ki la kohnguh bad mynta pat ki la leh buit tuh kumne. Kane kam lah ban pynhun ïa ngi ki nongïalam ka association ruh bad ha kaba ïadei bad ka parking. Kane ka jingtrei myn Saitjaiñ nga leit phai nangne kam pat don dak, kam pat don shin ei ei. Dang mynnin hi ki ong, don kine ba ong hangne ki ong ba ki trei mynnin. Te nga ruh nga por ba nga poi mynne mynstep ne nga kyndit, nga ïohi kat kane ka jingtei. Te kumno ki ïatei ma ngam tip ka ha kano ka policy ruh. Kaba ïadei bad ka smart parking ka long kaba pynlyngngoh. Ka government ha kaba ïadei bad ka smart parking ki ong ba ka government ka la ai jingtip ïa ngi ki association tang 6 bnai ban pyndep noh ïa kata ka smart parking. Pleng haduh mynta tad kam pat leh ei ei. Peit hangne hapoh parking jong ngi phi la ïohi da ki khmat lajong sa u pum pum jolophuh uba katno katno bad ki la sdang pat ban leh ïa kane ka smart business mo. Namar na ka liang jong ngi ngim kwah ïa kata ka smart business, ngi kwah pat ïa kata ka smart parking kein kumba ki la kular. 6 bnai ban pyndep. Tad mynta la shisnem tam kam pat dep ka parking. Ha kaba ïadei bad ka bording ruh haduh mynta ngim pat i ïa ka dak ka shin ba ki pyndon, ki pynteh ïa kita ki CCTV, ïa kata ka electricity ma kim pat don hangne. Tang uwei u bulb light ruh um pat don hangne. Na ka liang seng kan leh aïu mynta pat de, hato kan pynpra ne kan ïakynduh sha ki bor ba dei tuh? Ha kaba ïadei bad ka association ha kane ka jingshna jong kane ngin sa ïakynduh bad ngin sa ïapyrkhat ruh ban shong da ka committee ïa kaei ka rai kaba ngi shim napoh ka committee ngin leh ïa kata. Na ka liang ki nongïalam ka Indica Tourist Association Shillong Jowai, u Bah D Kharkongor u la ong ba ka jingtei ka long kumba wan ki nongtuh namar ym don ba ïohi mano mano ruh. Ha kaba nyngkong nga pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba khraw ha kaba ïadei bad kine ki kynrum kynram, kine ki jingtei kiba la ngi ïohi dei la jong ki khmat. Bad kaba kham phylla ka long ba kane ka jingtei ka la long kum ba wan tei da ki nongtuh. Ha ka por bym don briew, ha ka por bym ïohi. Kane ka jingtei dei mynnin ka sngi, ka sngi Sunday ba tei ïa kane ka jingtei. Ha kane ka snem kaba la dep ngi la ïoh ban ïashong jingïalang hangtei hajrong. Ka municipal ka la phah ïa kita ki riewshemphang ki jong ki ban pynshai ïa ngi ha kaba ïadei bad kane ka smart parking. Te mynta la shi snem tam shi snem ei ei ngi khlem ïohi ïa kita ki dak ki shin ha kaba ïadei bad ki light, ha kaba ïadei bad kita ki CCTV, ha kaba ïadei bad ka painkhana, ha kaba ïadei bad ka jingkhuid ka jingplie jong kane ka jaka ïing parking. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin pyrshah jur ha kane ka sngi kaba mynta? Ngi ïohi pat sa kawei kane ka jingtei kaba la long shisha ka maw jingthut lane ka dieng pyngkiang ha kaba ïadei bad ka rukom buh kali, ka rukom pynïaid kali, ka rukom pynïeng kali. Ba tang kali kaba dei ban ïeng ka la kham ïa palat. Kaei ka jingthmu bad kaei ka jingmut ka jong ka sorkar? Lane ka sorkar nga ïohi man la ka sngi ki paidbah na ka sorkar ki pynpaw ïa kata ka jingkhapngiah ka jingblock jong surok. Te da long ha kane ka dur kaba mut ka sorkar ka kwah ïa ngi ba ngin buh parking noh surok. Hangne hapoh ka kwah ban tei noh da kiei ki jingtei kaba ma ki ki ïoh jingmyntoi ïa lade. Mano ba leh ïa kane ka kam? Ngi dawa mynta hi shisyndon ba ki dei ban pynpra ïa kane ka jingtei, lada kim leh kumta ngi ruh ngin ïaid beit shakhmat katkum ka kyndon aiñ. La ka dei ïa ngi ba ngin pynpra, lada ngi dei ban pyrshah, lada ngi dei ban strike, ngi hap ban ïaid beit shakhmat. Khlem ka jingpyntip, khlem ka jingpynbna, shu wan mynnin ka Sunday, nga don hangne mynnin mynstep, mynnin mynstep nga ïohi ba ki wan tu ki dkhar, ki wan kitu ki super kari, ki wan kit cement, kit mawit, kit mawria. Te ngam poi pyrkhat ba kin tei kine, janmiet nga poi hangne nga ïohi ba ka la long kumne. Te ngi kwah ruh na ka liang jong ngi ba kin ai jingpynshai. Mano ba la leh ïa kane, ba don kti ïa kane, ban tei ïa kane ka jaka, ban ai permission lane ban ai NOC. Lada dei mano mano ruh ki dei ban wan shakhmat ban pynshai ïa ngi kaei ka jingthmu ka jong ki. U Bah R Japang, Secretary ka Khasi Jaintia Maxi Cab Association, u la ong ba ki synjuk nongñiah kali ki la pynïaid da ka odd even system ban pyllait ïa ka jingkhapngiah, hynrei ki bor pynïaid pat kim burom lem ïa ka sienjam jong ki bad thmu wan buh pynban da ki dukan. Ki kali kiba wan ne ki dei ki katto katne ki bynta jong ka East Khasi Hills bad baroh artylli ki district jong ka Jaintia, na ka East bad ka West. Te kane ka parking jong ngi ka long kaba khapngiah bha ne. Te na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ïa ka association naduh ki barit haduh ki sumo, ngim banse ban phiah ïa ki ha kata ka rukom odd even. Namar lada baroh ngi wan ha kane ka jaka kan long ka jingkhapngiah ïa kane ka parking jong ngi. Bad da kane ka jingkhapngiah kan long ka jingeh, ngi hap ïeng sha surok, kan sa wanrah ïa ka jingblock. Te na ka liang jong ngi ngim lah ban pdiang kum kine kiei baroh kiba ki shna hangne. Nalor ba ngi la adjust ïa ka ba kan ym khapngiah, ki wan pynkhapngiah shuh sha kine. Mut kan wanlam ka jingeh bad hadien kan sa poi por ngi hap ïeng surok, kan wanrah ïa ka jingdheng kali kaba jur. Na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ba peit ïa ka association ne ngi sngew ban pyrshah jur ïa kane bad ngi dawa hi ruh ban pynpra syndon beit ïa kane. Ym wat tang ban ïeh kumne ban sangeh, hynrei ban pynpra beit ïa ka. Tang tang. Hato ka jingïaid odd even pat ki para driver ki kim thnum? Lada ki thnum ruh ngim don lad namar ba ka parking khapngiah eh. Na kata ka daw ngim banse, wat la ki thnum ki hap ban ïaishah. Namar ban ïa pynwit teng teng ngi la ïa pyrkhat ka bha ba ngin ïaishah. Te hynrei teng teng long ngi la ïaishah, hynrei ba ngi peit ba ka jingleh long ka pynlyngngoh ïa ngi mo. Haduh kane long ngi wan nang pynkhapngiah shuh shuh.